Hang bening kong ya, ni pedang sa ubhay pi, iwe baro, ki belaban pet ya kan ko online service jong kajing seng kena. Ban ngai ku blay pi, hak kerteng ke batiang, baka bedon bortam ko jong try, benunok penem jong Jesus Christ. Ingat baling baju kan ko online service, penyoma di kecik kerku ke jong blay, hak yeng kisam ke jong pi, ban hak kajing im jong pi marway. Tunginya sengap basa skor ka ketian ke jong blay kan ko por, ka bengilaban syam, naga gospel ka ku Markus, kal nong ko basipau, ka dekat ko bakat lai, hadukan rio. Anda komta kilawan lam yaki kelung hau, bau nyok tak yaki, ki senranti kila seneng yaki ta ki pelayawan lam. Henry, habau Jisu iloi iya kata, ulas ngosi badu ulaong haki, tu sya yaki kelung banwan hanga, batuat kang yaki, nabai yaki pekum kita, long kahimau blay. Sisa ngaong api, unu ubanom pediang yaki himau blay, kumu kena. Unom lek besut hapo kata, te habau la syem kentup yaki, ula bo yaki halaka keti, baru dakar ku yaki. Kum joru ngan pulian ka gospel ka kum Lukas, kal nong ke baar, ka dekat basan puar. Uji suru, ula nang krau hakajing start, bat hakarenyeng, bat hakajing ngobha, hakmat ublay, bat kibriu. Tengye pasuk ublay kajing tuai. Oblay bok pajing bah beneng, ngiwana khamat jong mekani kapor kin ko try ban aingu yami bakum kajing seng kena. Na ka wake kapor ka pat kin ko try ngio ban penlong ya kan ko online worship service ko try hoi oblay ngim simle yo la so ban ya kendu kin ko try ka yeng ba kentang ka jong mi na ka daw ka lockdown ka bala jaling ba jong ni ka khlam kin ko try ka bala sar ka perthai ba ko wei ni ngai ngo emi kin ko pa bi ba ka jing ye ka jong mi ka jing isne ka jong mi ka khrau du kata kin ko try ba mem kwa ba ko wei ko men sim kan jot no kin ko try na ba ben kring yengi wei pi wei saladi dia nak kata daun ko try bing yo yang sesi ni kan kalat bagi nyamani bagi pendan buram ka teng ka jong miling ba ko online service kin ko kenat ngadwai ya iwe iba pet iba sngap ya ka khubor ko online service kin ko try bi kin yo man ya ka jing ku ka jong mi kin yo man ya ka jing don kat ka jong mi ya ka jing im jong ki ko try khamtam ikini ki kon hap ki barat ki jong kin ko try bi ki badang dei kartai ki bikin he kin san kin ko kenat bi ngadwai ba mi men kerku ya ka jing im jong ki ya ka jing puli ya ka jong ki sanu sebab ki let ki don kin ko try bi ngadwai mta iwe pi we ki try bi kon hap so ka balang bat ki we ru ki bala man pet ya ka online service kin ko try bi kin mat ya ka jing kerku kin mat ya ka bor bat mai ka jong mi kin ko try bi ya ka jing im jong ki ngadwai nam tek program baro ki bangin pendap ling ma jong ni ka por kin ko try bi ki hoi ki jing rai to cooperation worship ki bakin ruai pen kraw kerteng ka jong mi kin ko try rengkat ba ka khubor reng bau sakri jong mi kin ko try bi simdi ka we ka bentak bangin pendap kin ko try ai kan long nam ta ka buram ka jong mi kin ko pa bi nama kini baro ka pan keteng Jisu nong pen mentahlah kataru amen. Hak ni kapor ngin yo sngow ya ka khubor na kaktin ka jong blay ling ba jing iteman masan bi jongi iteman masan as blay khasen tiu ban nginget bo blay udan ka khubor ka bakerpang bon kren hapeng jongi ling ba jong i swaya kata na soba ban khot iki parlo ka praise worship bakin sngow ba ban yala mingi hakikat tu kan ni ki chorus bengin wayaro yo blay. River, I've got peace like a river.
ha ka benengkong ngapen pau ka jing sngongo ya ublay bol penla yang au syakri berit cungu ban yang hang nega pol na ka benta ban sam ya ka kubo na ka tin ka jung ublay ya pi ki hep ki berit ki badan ha ki yeng ki sam jong pi lang ba jong kane ka pol lang ba jong kane ka yutik ngai kublay ya pi baro ki hep ki berit ki badan ha ki yeng ki sam jong pi ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong utrai jongi u Jesu Kris. Ai kublay ka jing isang kana ya ka program komiti kabala ibit ban penyo benta yang ha ka ne ka por ban ya sam ya ka tin ka ba khuj ka jong kublay. Na do ka arp khunda charek ubnai mach aracha arpau sngi utrai tas dang ka lockdown ha ka ba omla shu ban penlong ya ki jingesang ha ki yeng mane. Rai ngai ngu yo blay bolo play ya ka ni ka lat. Lang ba ka jing start science bang lala ban penlong ya ka jingesang kena lang ba jong ka online service. Ngam dan ka kubor ka bapla ban ya tho aplang jong pi ki hep ki berit henrai ka kubur ka ba ngijiyo sengau bat ngam syam na pensyong nongrim na kanu ka benta na ka tien jong blay henrai ngan ya thu sapang ka wei kapang ka ba ong u Jesu udon hayeng jongi ngakarpat ya ki hep ki berit kin sengau ba man sya skor yai ni jingi thu kana ibalangkot laya thu yang i ha ni ka jingi thu kana ba ladon ka wei ka shnong ka ba kerteng ka mau kane ka long ka nong kendong ka berit ka ba cengai ba nasor kinong mau ki trai sitom dala ka jong kum sep ban thung ban tep ban rep ban riang kenang ba kin yo yala ka bam kiri ki plang kis nyang ba kis iar kumba le lem ki wei hakin nong kendong kenang ban kershan yala ki yeng ki sem wala ki breu ki long ki baduk hakin ki snong henrei ki im ka ching im ka ba shisur jingmut kasinong jong ki na markata kalong kabasuk kabasan bat om chu kham don kot ka ching ye bisni lane ka ching ye mai para marchan lai thu engi ba kas im chong kata ke hima kalong ka breu ka ba tip breu tip lai bat ka im ching mut barbor ban perkhat mit labat sngi kumnu bantei yala kahima knang ba ki khun ki hajar kin khamdap kabam kasa bat kin imsuk imsan kachulai ru na ka wei kisnong shaka wei pat kisnong bantep yaka khia kashan ka longbriu manbriu ki khun ki hajar lai thu yangi di jingi thu kana baha ka wei ka sngi kane ka sim kalalau no ela ki chain kup sim bat kalapong da ki chain nong rap kalami na la jing sim marwei ban kiu haka kali kulai klem nong but nong rap tang bat ukariwan ubanya ya ukulai kalaya ya bat hadin bun kenta kalapoi ha kata kasnong mau para ba kalapoi kata kasnong mau nakakali kalayo i yai wei i kena
ibadang kumba prasnam ibadang yale kai so tengko marwe haplau jong ke yang trap balasop dautra ya ini kena ila ring ya kajing mot campur khat jong kani kesim kan hadu bakam la syu klem dah hiar nala kali bat ban kren yai kalau ong kumno kalau ong yu tau nongnya ya kali kulai kalau ong sange bat haba kalau sange ong kesim bat haba kalau hiar kalau let bet sha ita ing trap masan poi ta ing trap kene kesim kalau keli ya ita ihap pile ayu hap la keli kesim ang ita ihap kam itu bagadai kesim nama bakariam kejingrem ying kumtu kalau let bat iong dak ketien don burom ngale kai so tengko fikong la cubab don akor ikna ba ini kena kelemtip ba kadai kesim nang ta kan kesim kalau ong ita ikna ong imei kala keli ita ikna imei ipa chong pi kia don haying sengap ke keli kita ka sim ita ikna imei ipa chong pi kia don haying MP ong kata ita ikna kim don haying kila let sha lengka kila mi menedang stem bat kila let selengka la cuba ita ikna nang ta ita ikna iong susu iba ba bat ibarit ru kila let syarai belang salum nang ta kan iem kalau paik tin biang syaitai hep ibarit kalau ong pleng pisong hayeng tang marui se keli tak iem i hep ibarit pisong tang marui se hayeng mdon imei pa kile lengka iba jong ibarit jong pi ilet syarai belang pidan pisong tang marui se hayeng kai kebaitai kena ihap ibarat ila cuba biong bikong nga klem syong marway sngam ila ong MP kong ngam syong marway kabas ngau tenat kabai ni ihap ibarat ila yathu ya kata kasim kilang u jisu udon hayeng jongi kan kesim kala lengo i habak liyo sngau ya kan ke jubab jong ini hep ibarat beong ujisu udon hayi nang ta syusyu kan ka sim kumbala ong naru menengkong imsyam natib bakadai kesim kalau ong pikir teng kumnu hab kalau keli biang itai hab berit pikir teng hab ini ihab ibarit ilai tu ya kata kesim ong ngakir teng imeri bat kene kesim kalau peyik ya imeri bat kala tur syachan bat kala kedop yai Mary laong katak sim pinyalam yang syeng jong pi bangan yo ya kendu yo jisu ong kani sim
Te ini have ibarat ibakertang imeri iklam da artetin airuem. Ilayalam ya kasim siapo iyeng trap. Nang ta kalayalam ya kata kasim kala tin kekti buat kalayalam ya kata kasim siapo iyeng trap. Bada bala point ta iyeng trap ilayalam ya kata kasim say kamrai berit ibakhuj bat balasyang da usyalia. Hapedang kata ke kamera ke balasyang da usyalia ke kamera ke bakhuj ke internet ba. Long ba dan iwe ileng kenat. Hatu ke puar kampet dan imej. Nama kalong ke yeng ke baduk kim don ke imej ke internet. Nai don tang iwe ileng kenat ibakhuj ibarit bat balatap da bat ha kata kaleng kenat kadon kakot ba. Kadon kakot ba. Ha kata kapur hi ini imeri laong kata kasim hang ne ken don ucisu. Man ka step ya thu ini meri bai mei ipa bat iba shua bakin lech ching tre ngie shong paro siyeng ban puli dengan negatin ke jong blai ban ye duai ban ye keren bat u Jesu. Dai nama kata kadau iong ini meri bangam cu kenca nama bau Jesu don rengkat bat nga hayeng. Lai thu susu bagani kasim kalas ngau pela. Ya ki ba imeri ila ya thu. Bat kadonut kasim. Kala hin ban syam kum ini kena bandon kum kane kayeng hakahima congkah. Kane kasim kala dem khosio hang tar lembat imeri ban aingu yau blai namar hang ne ha iyeng trap jong kane kes nong kendong u Jesu don bat kala yoru ban yasham markman bat u Jesu. Kane kasim kala piam bat kerku kedo imeri shwa bakan mi no nang tana yeng trap bat kalaong kalau saya pisah ong sim kani sanpa tengka ai hei mai ya thuru bakas im jong kani kihma kala ya kendo yau Jesu usim ka benang ha kani kayeng jong pi ini long jing ya thu kanai belengkot syapang ini kena bat syapang kani kasim. Kacing ikai ke bang yo na kani kacing itu kana ke bang kot kalong ba Jesu udon barabor ha ke yeng kisem ke jongi. U Jesu udon ha ke yeng kisem jongi. Namar kata ngemdai ban syeptiang. Ngemdai ban syeptiang. Ngi em padang kini kisngi kibadap da kejing syeptiang. Ngi i ya kejingcia nadu katuka arf santarek ubnai mats arajar arpau. Bakalawan ke klam COVID-19. Bat kene ke klam kala pensyeptiang lut ya ki brio baro om tang ha ke ri ke jongi hanrai ha ke perthai baro awai hanrai ke jingkot yang i kum ki hep ki baret ba ngim dai ban syeptiang
namarba uji su udan rengkat batngi. Keberan kami ngi kehap keberet kelong. Bakum balong kani ke yeng chong imeri. Ka jingken tu jengah kani ka pol kelong. Ya ki keme ki pa kham tam. Bakin penlong ya ke jing duai jong ki hayeng hasam rengkat bat ki khun ki ti ki jong ki. Ho ni em padang ni ki sngi ki babun kam. Henry ka jing kerpa jengah kelong. Bala dalong kepala haswa pangin lech lagi jong ki kam ki jing tre jongi. Ngen ken mau barobo sieng sisam. Ngen penlong ya ke jing duai. Bau play undan rengkat. Haga sngi baro si sngi. Nadu tang step. Hadu pan damit. Ngais kem magini ki jing itu kana ki belengkot. Ken long ki jing kerku yangi. Ki hep ki baret. Baro ki badan. Hagi yang kisam joki. Ublay yang kerku yangi ki jing selok ki belengkot. Na kebentar ke burung mujung o. Amen. Tu blame kerku ya kijing sakri ke bangilayo leng bajo kanika por. Berngangej bai we pi we na pleng jopi pilayo ma di kijing kerku ha kijing em jong pi bar haki yeng kisam ki jong pi. Ngai ku play baro kinong isim beta kanika online service. Ngai ku play nong keren iteman pesan tu blame nong kerku ya pi. Unang ai bor pi unang ai pi kamet ka pakot ka pakya. Bapinang la ban sakri. Yala ka jong kenrat bayala ka jong kabalang. Lenter kising kijing em jong pi. Ngin penwai no i kijing sakri ka jong i kanika por. Da kijing rai ka ban rios pa lai popra. Hapo kijing kerku jong mi ngia kwa atrai ban song. Bat hadian jong kanika jing rai ngasa kerpat biang iteman pesan SW Carson Teo. Ben pelai ngi da kijing kerku penwai. Hapo kijing kerku jong mi ngia kwa atrai ban song tu pendap ka donu jong mi kun ki jong mi ai ngin long jing suk jong mi jing suk jong mi jing suk jong mi halaka siru tu ai. Hakba why no jong kane ke jing selok. Hagane step. Ina duai khamat me. Ban kerku ki ke baro kung yo ban pendap. Bas puli na ka tin ka khu ki jong ma. Ko yo sngo ya ka jing selok na ka tin ka khu jong ma. Kini ya kini baro ipan kerpan. Haga kertang utrabi ya jing Jesus Christ. Batu da airu baga jing Jesus Christ ba utrai. Ka jing yet ba jong ublay ba pa. Lambat ka jing selok ba thiang. Ba pensat bor munsi mukut. Ini ki balong lai huwe. Kin long kat ba ka jing sang khna. Haka balang ne pokse. Kin long kat ba ki jing sang khna. Badan ke ri kelang setlak ke bertai. Nadu menta hadu halagertaru. Amen.